Ka film Teri Zamin Par Ar Hajar Nyo kala kelalong ka wei ni ki film ka pawnam bha namar ka jingpen I Shapang jong ka jingim jong wei ukhna ube ya kendu jing e bha ha ka jing tho bar ka jing pule ka jong u lingba ka jing sitom ka ba u don lingba ka ta ka dyslexia bat ka ne ka pen phalang ru ya ka jing don kam jong ka jing snu thu bat ka jing I ne ki kmi ki pa bat ki no hi kai ka khana Shapang jong ka film ka de Shapang jong wei ukhna ubala tip ya ka kertang jong u do Ishan Awasti une ukhna school udon ne ka jing e ban pule bat ban tho ki nong hi kai bi kmi ki pa kim snu thu ye ka jing e jong u bat ki panya je u kum ukhna ubala chule menle hanrei ne ka lang ju ram shankar nikum unong hi kai ha ka jile kai ha ka tu ka film udei u Amir Khan ulowan ha ka te school bat ula ithu ye u Ishan ba udon ye ka ta ka jingpang bala tip da ka dyslexia kumta ula krishan bat ai men semi u hadu ba u Ishan unlong ukhna oba shlur bat pawnam ru ha ka sub draw ka jong u shisin gisngi balai ka film ka pawnam ka taw ka long namar ba ka pen shai ba ka hikai halor ka ta ka jingpang ba umla ban tho bat pule lane ka ta ka dyslexia ka pen kan mau ka jingpen ka mi ka jing I ba ka jing smuthu lingba jong ka jinglong jong ka film bat ka ne ka film kala pen ka laru ka jingmut ki babun ki bru Shapang jong ka jingim jong uni ukhna kumta ka ne ka film Teri Zamin Par Ar Hajar Nyo kalong ka film ka pawnam bha ya ka jing smuthu ka jing I ki bala ban pen kala ka jingim jong uni ukhna kabala bu jing e bha namar bo umnang ban tho bat ban pule kumta nga kwa ban wanra lingkot hang nei Shapang jong ka jithu na ka film Teri Zamin Par Ar Hajar Nyo bat ka ne ka film kalong kumni haba ula 1 poi haying na school uni ukhna ubla tip ya kerteng jong u da u Ishan ula yele kai ba ki kso gu jong u ha ga ta ga phlau nang da u bret ru ya ki ta ki lingkot jong ki ta ki kot haba u yele kai ba ki ta ki kso gu jong u hashwa bun lek bani kandu ba ka kmi gu jong u ka maya ula de bani le kai shwa bat ki ni ki kso gu jong u Ishan ula rung hapo jong ga ying gu jong u bat ula bun kam tang ha ki kam yele kai puzzle ki jong u kumta ka kmi ki jong u ka maya ka la ong yu u ka ba u haban wan ra ye ki ki kot ka ba u le yele exam hapo jo ka school ka jong u hanrei ma u pat ula kenta ya ka ka jingkran jong ka kmi ki jong u bat tang khala khala u hman jong u Ishan u Yohan ula wan phai ne ka school ka jong u bat ula ya thu ru ha ka kmi ka jong u Shapang ka ta ka result ka ba u ula yo hapo jong ka ta ka school u Ishan u tebba u hman u jong u Yohan u dei u khna u bastan bat haba u Yohan u kli Shapang ka result ka jong u kwa ban ya kran ya ka ta ka benta bat ula kenta kumta udang bun kam ha ka jela kai puzzle ka jong u bat om ta ka ta ula mare ru sabar na ka ta ying ban ya le kai bat kita ki kso ki jong u harengkat bagi wei pat ki parakhna ha ka ta ka phlau ka jong u bat kum churu ulele kai cricket lang bat kita gi parakhna bat ka ta ka bol kala telun hakmat jong u kumta ki la ong yu Ishan bu un kawang ya ka bol ha ka ta ka jaka ya le kai ka jong ki hanrei snowbok ha ka ta ka jingthmu jong u ban ai ya ka ta ka bol hanrei ka ta ka bol kala palat no ya ka ta ka jingkar na ka ta ka madan bat wat la ka ta ru ulo pet ye ki da ka jing snosi kumta wei ukhna ula tip ya ka kerteng jong u da u ranjit ula kren ben yu u bat uni u ranjit ula ong ru yu Asian ba u de ban lichim ya ka ta ka bol ka ba u ula brat sabar na ka ta ka jingkar hanrei ula kentaj ban le ya ka ta bat kindit kine ki arngut glasdang ban ye shok ya dat u Ishan namar ba udeu bru ba khamlingkot ula shabat ha gikti jong u ranjit bat u ranjit ula penting khu ya ka khli ka jong u ha ka ta ka khandau bat u Ishan ula mensau jur hangta kumta da ka jingbitar ula daj ya ka kti jong u ranjit bat ula mare no bak nangta kumta ula prung ya ka ta ka kamera jong ka ta ying bat ula shim ya kita ki khiu sentiu jong u ranjit bat ula lempat ya ki ha ka ta ka madan u hangta ula perkhat ya ka ei ka balajia baro bat ula stang ban yam namar ula yu I ya kita ki brug bidon saudong jong u kibla kuran ban ru yu u kat bau dang nyat ya ki umat ki jong u na ki khmat udang yele kai ru ya ka ta ka kot kudi ha ka ta ka tunum bat haba ula wan phai ha ka ta ka kamera jong ka ying ka jong u ula yo sngo ba ka kmi jong u ranjit kalawan ban ujor ha ukpa jong u kata ha unan kisha Shapang ka ta ka ei ka ba u ula le yo ranjit dei ha ka ta ka por unan kishor ula yu Ishan bat ula khot yu u ba unrung haying bat ula keliru yu u Shapang ki ei ki balajia baro u Ishan hangta ula snapjar bat ukpa jong u unan kishor ula thap yu u da ka jingbitar bat u ranjit ru urang pei da ka jingkmen ya ka ei ka balajia baro hangta
Bat hangta uli thu ru yu nan kishor ba u ishan ula taru ya ka tishat ka jong u. Kumta u ishan ula peit da ka jingkendit. Namar ka ta ka jingthok ka jong u. Bat day hagita ka por ba u ishan ula kenrup ya u ranjit. Hanre ukpa u jong u nan kishor ula patan no shadin ya u ishan. Bat u ranjit ru ula mi no na kata ka kamra ka jong ki harengkat berkekmi ka jong u. Day hangni u nan kishor ula komplain Shapang jong ka jinglong jingman jong ishan ba barbor ubu ya ka hingkasam hapdeng jong ka jingma. Kumta sachisin ula thap biang ya u ishan. Bat kata ka kti ka jong u kala jandei ya ka maya. Bat u ishan ula yam hangta. Ukpa jong u ula ong ba laha school ru kumju laha surok ru kumju. Bat kat chaba pai uni ukhna ubu ya ka hingkasam hapdeng jong ka jingma. Bat hagita ka por u nan kishor ula peit ya u ishan. Bat uni ukpa u jong u ula berngam ya u bon pa ban lei sa no ha ka we ka school. Khnang ba ka burom ka jong u ka la ban kala. Namar jong ka de ka jingsha u jor shapang. Jong ka jingbu jingma jong u ishan. Ya ka burom jong ka ying kasam. Kumta ka kemi jong u ishan ka maya. Karalai ban peit ya kita ki dakmong ka bladon ha ka met jong u ishan. Unan kishor ula ong ba barabor udon ye ka jingait ba syam la syam sngo ha satya ye ka de jinglong jingman jong u ishan. Watla u yu ye ka ne syam la kren ye u. Kumta ka kemi jong u ishan ka le lamno ye u hapo jo ka kamrasum na ka benta ban pensum bat pen kelyang jain no ye u. Kumta ha ka sngi ka babut unan kisha ulami na ka ta ka nong ba namar ki kam khai ki jong u. Bat ka maya ka la pen kre pen krom ye ki khun ki jong ka na ka benta ban lek bu no she school. Ha ka class ka beringkong jong ka ta ka sngi unong hikai English ula yathu yu ishan paun haban pule ya ka ta ka santan na ka ta ka pe jong ka ta ka kot. Namar ka jingsham jing jong u ishan ban snothu ya kita ki jinghikai ki jongka kumta tip watang nangno bo unplit ya kita ka kotru. Bat kata ka no hikai ka penbor ya kita ki weipat ki khna bakin snob ha ban yarap yu hadin bo ishan ula plit ya kata ka pe la satya ban pule ya kita ka sentan. Namar bo ungej bagi ta ki dakat ka ba udang pule ki dang shat ha kata ka kot ka jong u. Kat hadu ba kata ka no hikai ka la pha no yu sabar na kata ka kamra class ka jong u. Kumta u ishan ula haban penlut por khendiat sabar na kata ka kamra class ka jong u. Bat hadin ba kata ka no hikai ka la mi na kata ka kamra class kala ong yu ba rung byang sopo. Haba urung hapo jong kata ke kamar kelas. Uwe na kita ki para kelas ke jong ula keli. Lada ula deban khen ya ke jingkhen ke bala pa da ki nong hikai. Bat ula yo ya ki kotes jong ban soy. Bat de hangta ishan usa snothu ba pat la satya ban pendap ya kata. Kumta uni para kelas jong ula keren biria ya Ba kumno ura ya ke ni ka plakot ke jong Hanrei syam na tip pat ya ke bala ai ha school. Kumta ula yat ha kata ga nongba. Bat ula wan pai na kata ka school ka chung lingba ka boss school bon poi shaying chung Bat haba upoi haying. Ula penlut por yala de ban dro jing dro hangta. Bat hemman jong yohan pat udang bunkam haki humwok ki jong Bat tang hadin kendiat por ishan ru ula pendap ya kita ki humwok ki jong Hanrei ka kemi ki jong ka maya kala persang ban pet ya kita ki jing tho ki jong Kumta kala ujor shapang kata ka jing sniu jong ki dak ki jong Bat tang kata kala pen iru ya kata ka jing bakla ban spell dak. Lajan baro kita ki jing tho ki jong ha kata ka kot. Kumta kala ong yu bu udai ban penbet yakini. Bat ishan ulong don kam. Da ka ba ulayeng bat ulami no ru na kata ka kamra. Hadin jong kata kamit ishan ulayathu ha yohan shapang jong kata ka jingmi no ka chung dangkloi na school. Ha kata ka sngi bat yohan ula kendit yakane bat ula pet yu ban ong ba balai umi dangkloi na school. Kumta ula keli ba hato ulayathu na yakane ha ka kemi ka chung Bat ishan ulong ngam kwa satya bangan yathu ha imei jonga shapang jongani. Hadin nangta ula kerpat yu heman ujong yohan. Ba unyarab bantho ya ka wei ka city pub school ka jong ha ka jaka jo ka kemi ka jong khnang bu nyo ban pen ya ka city ha ulong hikai ujong Kumta yohan ulong ngam kwa ban le ya ka bukum kata. Hanrei ishan ula kerpat jur yu bat ha ka bakhadu ula hab ban ko ha ka sngi ka babut. Ishan ulapan ya kata ka city pep school ka jong ha ka nong hikai ka jong ha ringkat bagi jing batai ba balai pep school ha kata ka sngi ka bladap kumta kata ka nong hikai ka jong ka la pedang ya kata
bat u isan radap de jingkeman Shapang jong kani tang khindiat por hang ta ka ta ka no hikai kala ai ka clusters bat kani kala bu jing e hadu katta ka ta ya u isan ha ka ba khadu ula purkhat ya ka ta ka jingkhain ba kumno un khain ya ka ta ka jingkhain multiply hanrei ula yo ya ka jingkhain ka ba bakla bat tang khala ka ta ka por ka ba ai por de ka no hikai kala kutno bat ka ta ka no hikai kala shimno ya ki ta ki sheet paper ha ka ta ka kamera kumta ha ka sngi ka bot ukpa jong u nan kishor ula wan phai na ka ta ka kam khayi ka jong u bat u ishan ru udap de ka jing sngo kaman haba ula yu i ba ukpa u jong u ula wan phai saying bat ka ba kham sngo tanat hangne ka longba ukpa jong u nan kishor ula yu i ya ka ni ka sithi thok ka jong u ka ba u ula pub school bagadon ha ka ta ka madan bat ula kli ya ka maya bagadon ka ei ka ba bakla ha ka ba u ishan shamla don hangta kumta ka maya ka la ong ba em don ei ulong ubabit ubabyang bat haba ka yu i ya ka ta ka sithi pub school ka jong u kumta bat lada phis no danat bangan wanra ya ka ni ka video hadu ka ba kut jongka snob ha salai ya ka ni ka video khnang bangan wanra shushu ya ga benta ga brang sa hapo jong ka ni ka jithu khana Shapang jong ka ni ka film ka ba donru ya ka jingmut ka ba jillu hapo jong ka ni ka jingthu khana khublai shibon tat hadu pe kandu ha ka wipat ka video